Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello bro, te hakan ga video nakaling ga jonga ngakwa ban keren namar ba uto ujon umsong uto bakam yala de kum uspai uto bariam spai la de uto umdei uspai usu ak spai la de tang ban blackmail yanga u ak yala de kum uspai tang ban blackmail yanga nakaling ga jonga ngamting memla ban le kumno kumno yanga namar mga ngamday ubro babi mo wat ju akstat tiala de mele yakini ki baro tang ban blackmail nga menta tang kadur la jong ru memnut suban bu mira delete ya kadur la jong te kung tau bro bapa u riam sipai u ak sipai tang ban penting pensmi chano yeno udai ubro basno no tara ubro bapa te umdai ban riam la de dakariam sipai ban penting pensmi chano yeno uto bro udai ubro basneu namar u blackmail yang uriam dakariam sipai u penting u komen klema koranga khnang ba manga nganting nakaleng ka jonga ngamting ngamdai ubro bobi te ula kerpat nga bangan delete no yaki post badiki video ki banga penmi sephang jong to jon umsong nre nakaleng ka jonga ngam delete mar ki video badiki post ki jonga kilong ki sakhi yang namar ma phi ki pajba ki pet phila sakhi kumtala da jai yang uto jon umsong unwai uto jon umsong un hapsim ya ka jingkit kli namar ki video bat ki proof kidon kirang don ki proof ya kaba manga ngampat pelai ngadang buri ngadang ri halade te me blackmail nga tang ban le snew nga nre memla daleru nara bakla men syong harunar bat men bam jadai kumbang la kren hakato ka video ka bang la dep pelai nakaling ka junga lingba ka video ngayaro sikadai ya uto we spai ubah kren persya ya ka jing penting pensmit jong ki high level daka suloi ya uto drivernya sumo ngayaro ya uto spai uto usipai ngasngo ba ukertang u tebor lingdo ngayaro ya psisar pilong usipai ubasilur usipai uba i jaga jag benreu warla pidon elade sa jengai nangi nrei pi jaga jag benreu pidai sha usipai basilur usipai badon ka akor ka burong kispai kide ban long kum toke kispai bunsin kim ju lemeng kim ju le rubik kim ju komen rubik kim ju penting rubik ya ki bro ki lului ya ki rupat ba nrei tu jon umsong uto dei berwasnu u blackmail yang uto ule daki kam blackmail ban penting eno u bisni yang uto bro kumta nakaleng kajunga ngamting namar sipai ubah ure ban long kum uba tebor keng uba tebor i cek jay berolo de wat jala de udon sa jengai ni kumta i cengi u keren persya ya no bro uba leben yu pardo persnam ngayaro ya ka jingkren jung uba tebor lingdo uba de sipai badan burong hakaba ula keren persya ya kato ka jing berngam jong uto urunar ya u drivernya sumo kispai ki badan burong kispai ki bah kidei banlong kum uba tebor lingdo ken kispai tapi ki don burong ba kumta kimle kumbale utu jon umsong tapi ngalatip lut ya ka jinglong jungu ngalatip lut sephang jungu kumta wat kwa ban blackmail nga wat kwa
ban pentorannya nga nagaling ka junga ngam shifting ngadon ki proof ki babiang bat lada me weng jakadur ka jung meru mga ngalabiang me kidur dai ka jing ting ken me sa weng no ikidur jume namar me dai bro ubakwa ban balak me lenga takada me shifting me menut su ban bu yakadur jume te nakaling ka junga nga hikai ru phi ba phim dai ban le komune jon usong namar lada phi kendu badu buru bastat ya phi te phi unum shifting unum pendem unum tim namar ka jingle rudum barabor kawan ra ya ka jingjot ka kerto kelas lade phi riam ikiwe phi bisni ikiwe nrei kan kerto kelas lade kumta ngim dei ban berngam ban komen klamakor lane ban teks klamakor yano ino nda ka ba phi berngam phi penting basmit phi kamel de ba phi dei u leno phi kamel de ba phi dei sipai khnang ba mangi ngenting nakaling ka junga teng ngamting nakaling ka junga sakane ka wengan ong yu jon usong lada mi dei sisa usipai nrai me blackmail me penting urupat ba lane yu innocent people kumta lada nakaling ka junga nga file da ka FIR persa eme men ngat haka jinjar namar hakmat jung ka any omdan mano bala ban le don bor lada nakaling ka junga nga sacrifice bat nga khindu nakamda ka jing im lade namar nakamda ka justice lane nakamda ka jing bicar ho ka junga nakaling ka junga ngam shifting nrai kane ka dei tangka warning ka junga lada me hadu kata kamut nakaling ka junga ngam banse namar me riam da ka riam sipai me komen klamakor me blackmail me penting persme janga kumta manga ngadon ka hok bangan file da ka FIR persa eme bat nakaliang jongka military acts kanum sya ka military acts kan suspend sunanya me lani kan sospon me bat lada manga nga ai da ka FIR nga pen i yaki proof baro kumta men ngat haka jing pensitom haka ai bat lada bakla men syong harunar bat men bam jadai kane kalong ka jing maham ka junga lada me kenksan lade nrai me kwa ban exploit janga lane yano inoru kumta lada mangi ki rupat ba ngidei ki bro ki ba enut ngidei ki bro ki ba shamphang ngidei ki bro ki bom shifting lara mangi ni ajing ujor lara mangi ni biang kisaki kumta uno ba penting unwai be watla udei usipai watla udei eru namar une ujon umsong ula pendan kambak la ya uniform sipai menta namar bola shifting ya kijing maham kijunga ula delete ya kador kajung ndrai watla u delete lu nakaleng kajunga ki proof ki record ngabiang te ngala pelajwa tangkatu ki record ya kaba ujon umsong u berngam u komen nga te kidang don hanga te ngambat pelajlut te tangkat ne kublai sibun kublai sajarngu ngin sa siam biang haki bebat ki video